Kubor na Khlem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ka Khasa Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo. Ulaong bakari ka kamram jong man panjing Jingshai na ki Ophisar lada don ka jing bakla. Henry Khlem don benta ban pensapriang haki social media. Ulaong baka Executive Committee kan sa syong perkhat ru ka shithi jubab jong ki Ophisar habe day berkani ka jing sam shithi ban pha siu khajna professional tax yaki ba syong day waidong. Kani ka jing jubab UCM ka day haba ki MDC kaliang persya kira penpau ke jing persya ban Pynkylla Langkñia ki Ophisar haba ki trei ya kakam. Ke jing yatai ki MDC liang persya ke day haba lawanra 0 hour notice dau MDC ke motion dot uba Australia rashir. Syuknar bodon buram syuaba ICM in benrap ya ke jing pensyai ke bidai berkene kasiro awan notice ngana kaliang ke jong isi ke UM in charge na ka benta ka professional tax ngasngo bakadai ka bahak ka benta banyo bani pensyai ya kini ke cirwat pelawan ra hakane ke yeng hakane klipmat lengba kane ke zero awan notice syongknar boron buram komban ban biang lalu basdang ba kaisi kalak form ban shimti ban penyai yaki kam jukene council na kaliang ga jong kaisi kam dan na kawai pat ke jing mut ke jing perkhat komala pan pau shkmat tai we ni ki dikhot jong ga liang ga badon haga jing sinchar kat bagi si ngidon tang tak jimut ke jing perkhat ban penbek ban penrenti ya ki rukom trikam ki ba don apa kanet council ngashkwa ban penpau ru ya tak jing sngo khia ka jonga kumui em in charge ba ki don ki kentin jingong ru ba ka last hope na ka benta ka jing im chung kane council ka badai ke institution ka jongi kum ka jaj ben riau ka dai api ke isi ke badan benta lem da kalong kumta kane ka institution chungi kan suci ahi ya kata natural death pisau tu aduk-aduk ke jingkhia chung kane ka kentien kalau pen sengau ka bangalayo pan sengap ya ka jing pen sengau na kaliang chung kiri orang ba ki ba kren ya kane ka benta ya ka bangi sukhu syai ba ka jing bom don kata ka rukom trekam ka ba syai ka ba bek hagi por ki bala lek ka penlong ya kane ki isi ke jongi ka ba mentaru ban hap ban streamline ya iwei pe iwei ki benta na ka benta ban la ban im ban la ban le ban la ban pentrei ki kam kat kum ka jing smu bala projek leng ba kan ki institution dena kata kadau na du ba ngilas dang ban syong ha ki isi ke jongi kumui em in charge syong ka professional tax ngalalum ya ka meeting rengkat bat ki Ophisar baro na ka benta ban pensngau ya ka jing tmu ka bangidon kum ke isi bonwan ra ya kata ka jing sinchar ka ba bek ka ba khuoj ka balong renti ya ka bangi suk thu ba Khlem kata ka jing ya trailang rengkat bat Ophisar nginam la ban le ya kata tadai na kata kadau ngi kren syai na do basdang ba ngidon kam ya ka jing trailang kum ka ketika diang ketika mon ha ka bedai bat kanu kanu ka benta syua bangan cam syakmat ka bedai berkani ka benta ngasnguru ban penbaik khniat Sherman badan brom na ka benta ka jingkren jengwei ni ki member ibadon ha kaliang persya iba ong yakini kentien i bakalas pang kerteng chung CM barem chungi umdai ba sempang renja henre idai ba semborlang renja barage jo kapor ngasngo bonong na kaliang da chungi ke isi hadin ke jingmi hapo kilat pathai kubor ya gitu ke jingcia ya kabala penlong ya UMDC barang badu chungi barashir ban wanra ru ya kane ke siro wanates ha kane ka kenta ka pementa ka bangi sneu lengo kolong kumbai la
tersat langru ya kani ka circulation ka bla poisi ke media ngas nguru ban pulih hang ni ya kai ka bla thok shai hang ni ya ka kani ka kentien ka bla thok khakani gurukom earlier the KHADC EC has revoked the tax orders issued to small shopkeepers as well as tea stall owners, which direct them to pay professional tax to the council. Kampat siam ladon kano ka order ka batmai na kaliang ka jongiru kum ka isi ban wanra ban sami kita ki circulation notice sha kita ki belaya keren na mane ki small shopkeepers. Mereka pas ngausi kalong kami ha kani kerukom ha ka ba na kaliang ka jongi kum ka isi ngim don kano ka jingtmu ha ka ban penbut nam ya ki Ophisar ki batray hapo kani ki institution ka jongi lani wadi ki staff ke baritru Henry ka jingshim chong ECM balong menta ya kani ka step ban call for explanation ka day na ka benta ban penbaik ban penhenti ban haka cukabor ban prevent ya ka jing klumar jingmut shu chung upai ba haka por ka badang biak kani ka thong ka bana kaliang ka isi ka jungi ka don bat na ka takadaw kumron phai biang sa hisien kanu kawa habaka tuoj lengba kilum kiwa ki ba fer ka don ka jing sedang bat na ka takadaw kum phai sikani ka bentaru waila plot ya ka mechanism na duk ki por ki bala lek ka penlong ru yang ni ki isi ki jungi mentaban mi kum kini ke ai ya ka ba kandang simpor kum bala pensngau na duk mene na ka bentai jungi ban penbaik ban penranti ka Jingshai kalong bangim simdon ka no ka benta ban perkhat da kumui pat ban bu ya kata ka jinglong ka jingman chong ki Ophisar ke jungi ha ka jing ha ka jing sokerdot lani ya ka no benta man la ka por ngisat khot yaki shaki kamra ke jungi banya tai banya selok Henry ka basnusi kalong ba kumbangala puli mene walala don lepa kani ka order ka ban revoke ya kani ka circulation na ka benta ki order kini ki shopkeepers ki baret lai ka dang mi biang ha ita ipor iba lese lalong kumbong tin hindi kuch hota hai don ai chalender tadai na ka takadaw ngasong borong muna kaliang ka jungi ki isi nang ni syakmat nginum la ban sya ge bakum kini ngin hap ban penbaik ngin hap ban penenti na ka benta kan ka jieng ka bodan buram ka jungi ngimwan hang ni na ka benta tang ka cingbit cingbiang chung ka Ophisar ki jungi ngimwan hang ni tang na ka benta ka jingpha ka jungi kum ki representative ke bala chia ki pai ba ngiwan hang ni na ka benta ban penbaik penenti ya ka jinglong cingman chung ka jai penriu ka jungi tendai na ka takadaw akni khlemat chwa ba ECM jungi na ya ka jubab ru na kaliang ka jungi ngasngo bonong ba lada pimpriang ne pimpriang ya ka bala chia la dap chia onem la lese ka pen khang namar ban ie lu ka pen mo nginem la ban ong ba ban shuye ban shuyaro ban thap ti be kum lai kren dum ne lai ban ie hapen mong lu ban su thu ya ka dor chong ka ta ka jing ie na ka ta ka da ban pen bet ye kini ki benta ki bodon na pok ka council ke chong ie be dai professional tax ru ngi don kam namar kata haki kep wat ke ban hap ban peni kini ki syukos nates na ka benta ban penrenti ban ngasngau ba omtang ban ngasngau si ang ni ka benta mereka nir ka dai ka wake up call ban nane sakmat ka jingi troikam kan long ka bebet ka bebiang ka berhenti bat ka ba mana ban pi wai ke biran ne ngini don da ka mensiem jong ka jingi honlang haki benta per kulai sibon syong kodor bulan burom boleh sibon bafi ailat dengan ban persyai halor kini ke 0 hour notice ke bangila yo pada bangila sengap nadu mene ya kinya kijutang bat kijing pensyai bat kidon ru kijing kentok ki bobon nak kaliang kejonga komusiam gamnum kwa ban penjerong ngani ban bon ketin ilaya yo sngau lut ke kijing pensyai kejongi bat ya ka bat ha ka nongrim ka bangi ngieng ningkong nga syukwa tang bangin yatip lang ha ka baydai bat kani ka 0 hour
Bangan pensyai na kalian kejong akum CM nomor ba kilakut ya ka kerteng kejonga bat kila shimru ya ka ai ka bangalai ka statement hamidia ngalak pensyai ya kani ka kam bat kalau ada ongru opo media kumbla ong ki perlok naduk meneh ba kani kadai ke jingle Khlem ke jingtip jong ka isi baraba pi pet ya ka jing pensyai ke jonga hapo ka media ngalong ru bangan ai syukos notice ladang ilap ba ki staff ni ki officer ki don kiti halor kani ka kam ka bansa me kani ka notice Khlem ka jingtip ke jongi henry nga Khlem sei ya ka kerteng jongi officer nani u officer ha ka media statement ka jonga baraba nga snap ya ka jingken tho nadu menne ningkong baki ong ba kani kalong irrelevant abai keren ya ICM ibla alej jongi ibla resign yang ba kalong irrelevant namar ba iba syembor lang hatu kopor ilong u caretaker ngamlen ya kata kadai la thongdo go bnoi i banlong u caretaker sipor henry komba fitep bat ngi tep bro physically imdan hangani ka jaka idon apreng de jing shitom watlai sha thong ko mu caretaker ru Andai imla banlong present hangni hapo yeng langni hangni hapo office physically namar ba kajing shitom gamet kajong badai hakum kani kapor le singala banong badon na pedeng ki nong trai kajongi ki basyim kapu ya ka kunrum kunram kumbang la pensyai hapo ka media ka kapor bad ka donru kajing keli le se kat kum kajing sngo tho kajonga habang snap ya ke jing kentho alo menne ngasno ba deimangi balik ya kata hapo online ganong epi watlang ila ai da syukos notice handrai kadika kamram gejungi kum kita kinong mikmat ki badon ga ikhtiar bat ki badon ga kamram ba nakaliang gejungi watlang ila ai ka syukos notice ni kampen mi ya ka kerteng jong itai officer hapo ka media handai ka kerteng ka jong i ka pau lengba ka tu ka jingli hapo online ngasno ba fikeno badai kani ka isi ka ba perlik hapo media ta ka de jing pensyai ka beningkong ka bar kala donru ka jingkeli ha ka rule ka anyayu bangi khot ya kani ka syukos notice ban jubab ya kata ka jingkeli komusiyam don ka hok bangan khot ya ka disciplinary proceeding lani ban issue ya ka syukos notice lingba ka rule 2728 of Assam and Meghalaya Autonomous District 1951 ta de jing pensyai ka ba ba ka don ru ka jing keli ba ngila Pynkylla Langkñia ya utau officer kam don kanu ka jing keli yangi bangin Pynkylla Langkñia yano kadai ka kamram ke jungi kum ka isi kadai ka kamram ke jungi kum ki MDC ban ya da lani ban don ringkat bat ki staff bat ki officer kam don kanu ke jingmot nakaliang ke jungi bangin Pynkylla Langkñia yano dai halor kata kan ongrim baka jingkeli jong kata ka kentin Langkñia kam dai ban don hakani ka por kawai ke jing pensyai ka ba ngakwa ban pensyai kalau don ru ke jingkeli kata ka explanation layo na mi tayo officer mana step abang awan sa kani ka office ngayo ya ka file ka badon kikot kisla hakaba ni ai say tayo officer ban ai ka explanation handray nga syukwa banong ka house bro ka way ai la yang i ka isi ngin pet ngin kmi bnya ya kata ka juba bat lada ka don ka badon kam lada ka long ka badon kam yang i bangin le ngin sele ya ka bedai Mr. Shongkenar sir badon burom ngangai begini kijing pensyai ke belingkot ke jonga barabang ye sim kelum lang baro ye ka jing pensyai jong perlok ke jongi kani ka jing keli ka babu mentah kani ka 0 hour ki ba move ye kani inyo ya ka jing pensyai bat ngangai scam ba kum bagi laong bangi wan hang ni bangin penbai bangin penyai ranti ye ka kam ke jam ngakerpa ba ngin yo ban ya trailang nang ni syakmat balada don kum kini ki baro ngin yo
banginnya penbaik jika kunrum penram shwa bakan escalate na shwa bakan mi sha ke lenti lani sha ki benta ki bakam dai ban mi tangi dai kentien boleh shbon Mr. Shongkonor boleh shbon tik ni Mr. Chairman Kabaar kalong ba menek ya keren ni kata ka shiki ka ba mi hakapor ka ba la resign to siam Henry Gidondo ki shiki ki bala Assam shwa kata Khat khandai tarik September gadon ga kopi hanga ka ba we naki bayo ai ni siyo khat khandai September 4 resign siam ka ba mut kini ki shiki ki layai shwa jong kata kapor ka ba un resign siam Te kumno mentan keno badai basim kabu ki Ophisar tang hai tai por badon ke kenrum kenram. Namar ki sithi ki ladon. Shwa kata tarik ke ban resign siam ru ki ladon ki sithi. Kumno mentan keno meneban ong ba sim kabu ki Ophisar nang tala sedang ban suspek ru ban ong ba lesi ki liang persya ki akan switch ni kami ngim dan ketie. Lada kami akot kubur ngiling ngikam ang si kentien ru hapo press ban ai kanu ka reaction na kaliang gajongi halor kani ka bantang ngikam keren ye ya keren mentah ni ai ban shit ban sai ngiru kim kwa ban keren lang bagi lap sai ko kami ga statement jonga ni jongno hapo akot kubur halor kani ka bantang ngakam keren meringa kwa ban sai ni kelada mentah pat ha gajing pensai jong pi pilapan kesan ya gajing le gajong pi ni na kaliang gajongi ngim dan ai ban ong publish